Katu kasinong lane yole se don kiba bat ki nut ban le hadu katu ni bagi wan na galong ying lam sem ka baduk ka barandi baki mla ban kot bor ban ai baisha ka ain hagi kiti le jong ladang ilap inum syak ba aku beli perlok baro sachisin priang subhaya pi syakani ga YouTube channel ka jonga bat daga jing snu khya daga jing snu si ka bakraw nga peneng ba kini gilat social media ngapan pau ka jing snu si bat ka jing snu lem syaki bahaying hasem jong i hebri orlang har mudai tinga pen perlok nimla klem da jau ki umat habangi yo i bat kumban pen ken mau ha kini ki sni ki bala dep bat ha kini ki penai ki bala dep badang jia ka we ka jing jia ka bala jia yaitu i hebrit in sapira lingdom maunai ibala jia hak tu ka jaka bat hakaju ka sino tilim ba jong kane ka video ngakwa ba upai ba hadu menta itang ya tu ka we ka jing jia tip ka bapura hatu lalap nem ya kita ke ba penyap yaitu i hebrit in sapira bat hatu la don nem kita bala tip nem kita ki brio bat kumno kita ki bor jong ka an ki le hadin kata ngkwa ba minta pat wan sagane ka jingja dang lai ta yo wan sagane ka jingja ka ba minta ya ini i hybrid iba dang news nem karta hakaju ka jaka bat hakaju ka sinong nongra te hangne hakaju ka jaka bat hakaju ka sinong katkum ka jingsngo lane ka jing perkhat ka jonga kum ubriu simen yo let's say ki don ki e ki brew ki basnew na ka to kasinong lane yo let's say don ki ba thong lane ki ba le ya kane ka kam ki ba ya dei pat ki we pat ki penta ha ka to ka jaka kani ka dei ka we ba ka an kanom simkhya halor jong ka we ka jingja ka bala debja dei namar kata ka daw ba kini ki riusnew ki chlur bat ki not ban le hadu kat uni put ban le si le keno ya ki police department ni hab ban keno ya ka sarkar namar baleng ong ni hab ban keno namar kim simkhya ban le ya ka kam ka badei ban le jingsngu bitar hakani ka por ngapen pau ba balei kat ba ka jingja jong raja bat ka sonampat ki simkhya ju simkhya bha ndai kat ba la de jaya u khasi jongi ki le sting yo le se upat khasi jongi baki wan na galong ying lam sem ka baduk ka barangi baki mla ban kot bor ban ai baisha ban ai baidut yo le se de na kata daw ba ki king sting kini ki badon harbor ane ka an ka king sting yaki baki shule lemle ki shulule tendep tang ban chupen pau tang hakmat jong ki lat pathai kebor lane hakalat haki social media kani gede ke jing ri khasi bi ke jongi hapo kani ke chela ka jongi ka ba mta na ka we ke por cha ka we ke por ngiyo ibet ya ki jingja ki pasiu si khamtam ya ki klung khna pedeng jong ka jing sir ka jing chong sir kumbang ala deban keren ya ka we ka video ha kani ke channel ka jonga ba ladalap ya uno bale kamsnio nidai pan pasi direct yaki Henry Yolese hakani ka porro ladalap sai ya kita ki bale kamsnio daga jingting bat ka jing smik habadon ki khun ki kiti haba ki ya ki yeng haba ki lech school haba ki wan na ki school wan tuition wan kumni kumtai Yolese kini ki riusniu ki la lupa chalenti yo bagi kit yaki yo bikin le company ka jinja yo kan ja YouTube channel ka junga ba kwa ban pan pau ya phi baru pai ba ka ain menta kamla ban le hinre ni hab ban le da ka bor ladi lani ni hab ban sim ka ain hagi kiti le jong ladang ni lap nginom syak ba nginom ai su syaki puli namar ba ladang ni ai hakti ka ain ni tip bakin salat kin salek biang ladagi lai
kini ki rius niu ki sa le biang ni kani ka kam ka bakila depan le namar ba balei ongum ta lada upai ba usim nang ban bat lane ban te la kam ki kam sniu ka jungki kane ka pan bitar ya ka ri si bi ke jongi ya ka hapok ka bri unyo trap unyo jong kane ka video ngakwa ba pidi ki pai ba pini ya drop ya ki comment hala ki jing sngo ki jong pi bat ngan sa pan pau hala ki jing sngo ki jong pi kum ki pai ba hapok kari ka si bi ke jong tangum ta perlok tengin saya kenduk pat da ka ba pi ya comment hapok ka comment section ti tangum ta ku blei sibun bat ku blei ya pi barok lang ui wei pai kublai ngin saya kenduk pat ha ka wei pat